Ka arpu artarik ubrai jileu ka dei katrik kabayo jingi thu ka bakar pang kum kasi rakhi ya ka jingwan yuk jat Reverend Thomas Jones unong ilap niam jong ka balang Presbyterian Rewels hasora kata ka arpu artarik jileu siajar praspa sauhuai badru bolong unong punanduri ki dakho ka ktien kasi dak wa pensong rem na ka Roman script menta kasi ka jingwan yuk jat new sahab kadap sispa prapuwes nam usulong mel kuru ka atiar hak jingwat pnia jong u hak bayde bak ktien kasi bat ka ktien garu kibrang don ha padeng ka jingele banyo chimunjur nak sarkar India kum ki ktien padeng ktien tho bai su thu lang da boro kata ka ktien kasi harilom kasi jantia bat ka ktien garu harilom garu jong ka chala megalia ukwa ban persngo sapi halo ka jingya jong ka ktien kasi bat ka jingyo ji thu hakiwe giliang ulayo bani kran bat ka professor badaplin war department of kasi language jong ka school ba North Eastern Hill University kabade ka nohikai ka brang siop niang ik husnam patma shiri no president kari Uramnath Govind halo usinyang jongka hakatho katarbat ka puli ka puthi dak ba kado ba kum ka jeben riu khasi kla doni kita ki durtho kum ki phawar ki khana pateng nadu ka por manchwa ka professor badablin kala batai pensai halo ka jiya anti ki daktho khasi nadu ka por Thomas John hadu ki wepat ki missionary kum jong William Price u John Robert bat ki wepat ki brano senyang sibun sakatho ka puli Katu kan dia namar ba ngilong ki ba don boksibon ngiyo katuka kwat ko jong William Price ka ba open mi house nam khat plus pa sam thusam te kalong tang khat lai snem hadian ba u Thomas Jones ustang man ai kini kidak tho but ha kan ka kwat ko jong u pi ngila yo e ki jing tho ki extract sung yong ki jing sot ki brena ka jing tre ki jong ka serang permission bala tho ada ka dak Bengali de kidak Bengali nagam tak tin kasi haka ba penkela ka tu kan ki benta jongka Bible bat syuru ngil syamru ba u hana po serampur kla persanghi ben penen kami gini kidak tho roman ke bengyong ndai kalong tak dia de bat ngimtip na ka ma ka daw ba ka serampur mission pada kala eno kan ka jingtre ke jongki den rei ka jing shisha bat kalong wahdian ka jingwan ka jong Thomas Jones house dem khat pras pa sa pui arpu artrek jong jeleu khat pras pa sa pui bo lawan pui hari khasi te ka wei ka bangidon kam bangin kan mau ka long ba ha kata ka puar par ka bawan mu ka sora ka long ka ngan ong ka long ka janong ba headquarters mo jong ki phareng na ka bata ka sensyar ka khadar te namar kata uni u Thomas Jones u la poina apo sora bo la shimna pa ka tin sora bat ula pen la snadur nde bo shushim tangkum tu ula snadur bat penwan dore gini dak tho kanang ban tho ikak tin khasi the house nem khat pras pa so puar ni yo ikijing tho ikijong udang penden kam ki dak tho ki ba ndon shu menta kum usi den ring yo ru kini ki jingson na ki jing tre ikijong aga ba house nem khat pras pa so pun ripan ula weng no yo usi den ri ngiyo i pada ba kiwan ki missionary bana dien pat ru kila nang kham ya pen ba wan William Price ko mangala bong phiu khat kerteng ki consonant da kidak siang ba ki bawal kidak George ki don lagi jong usin yang ubak kila no mo we bu we ne ki missionary bana dien jong uru u John Roberts ula ashibun ki jing tho kham ta ma ka bede ka literature ula le ashibun ki ban pen roi ban san la le si la ban uru ban steng nong rem ya ka ne kom tho ka literature de habang ongum ta pada ngim de ban klet keng baka jai ben riu jongi kala long lupa ka barus pa ha ka bede ba ka literature da ka ba syukran da ka ta ka bangi ha ka English ka oral literature ni don si bon ka power ka long ka way na ki dur tho ki be itna ta tu ka ta ka don la ka jong ka dor ka don la ka jong ka dur ka don la ki jong ki buit thau ki dong sim benta bar kum ta ter te namar ka ta ka dang la don lupa ki ni ki bang ong pi ki dur tho literature ki bala rem yak bala don lupa ka jak ben rio ni don sibun ki khana tang ki khana puriskam ni don ki kini ki khana pateng mo ni don sibun ki khana parom ki babun den re ka jing shisha par kolong da ka jing wan jo kini ki dak tho la ban lumban lang ban bu iki ha kisla ba im jong ki jing tho mo te ngasota da ban pej ba William Price do sem khat pras pa san pusan ula bu jing tho wat ye kirukom yakran haki dor bar khasi bat kum juru haki iki bede bat kan yam karukom te namar kata kada ki dak tho ngi di ban kan mau kira long ke jingkur khu ka bakrao na ka banta ka ika ke jing yo pateng ke jungi na ki long shwa ki man shwa ke jungi la ban penne pen sa iki bangiru ngin tip ken ke ika ta ka ten rai ke jungi
Kaya kata ka kultur ke jongi. Kata ka deriti ke jongi. Karukom im ke jongi. Haki por na do menswa hadu haki ni por ki ba menta. Hakani ke jinge kren lai kren ru halo ke jing mampenon kam bhaya ke artli ki daktho kata ya uyi bat uen bat tungin sngap ke ke bak professor badablen kadan banong. Hadian bagi missionary kala penteri kam ya kini ki daktho. Tien rei karukom spell ke jongi kerang don hi ke jing kenrum kenram kam de ibet kam irenti kam itenat. Mo ti ndakila mi kini ki riu start ki usiam pangki kasi. Ki riu rang ba. U RS beri weni kita. Te u ngilap ya kan di hak ko buar kasi menta. Bakila ay ke ajeng mot bak ki daktho ki beran kam ek tien jongi kedai uyi bat uen. Te shu panang tapat urang ba RS beri rengkat bu sip charan roy beki wi gre urang ba hat ko por kilawan ra ke jeng penbet ke jeng penrenti kini ki daktho phi ke kom spell dak. Te katu ka kwa KUAS. Lapan kelano asaka KWAS. Te kane kalong ka ka hakajing sisa kane ngilaban pet ya ka kum ka we na ki benta ki badon kam. Hakajing pen keladur ba kajing bu bet bu renti ya ka rukam spell dak hakatin kasi. Kam de ka badang silong sian. Kabalarim. Te bat kajing trai ka jongki hakajing sisa. Jongki di kiri orang ba bangala nyu kerteng bentan. Kelalong kanong rim ke baskem. Nakam tak rukam spell dak ya kaktian kasi. Te habang pet bat nga bisa re rukam spell dak ya kaktian kasi ngim la ban kiar. Na kani kajing snguthu ka bapura ya kisawa ki badon ha kaktian kasi. Ha ka English ngong ka phonological basis. Kan nongrim kat kum kisawa ha kaktian kasi. Ha kajing sisya kani lele kala don lupa na do ka por jongki missionary. Ngayu i bakadan kani kajingi pam ya bet ya renti ha ka panen kam ya uti bat udi ha ka bakut jong ka kentien. Kum ka kentien tanat. Ka kentien sngau tanat. Ka kentien mat lat basat kumasat saban ken. Kadon kajing pam ya sungtu teng do ti teng do di. Ndrei nadu ki por ki bamenswa. La da pipet iki kot ki barem jong missionary kalau don lupa kani ka jing kani kalong kanung rem. Ha ka ba uni uti. Ngibu bat uni bangi kendok lengkot sat ulat gubernur mo nang takat lamat ngi pen kila penbuat bedokti ndai de tat hado bangi kendok jalan ya gain ngi bu daudi mo kumbong kalat pilat ngi bu daudi lat ngi ada udi kam di ke bae long ngim dan kam te bana yo kata ka training ke bang ong in ha ka ban sungthui ki sawa pitang shus ngap taki skor la tip te ha bangi keno lengkon ngi ado ti ha bangi keno jalan ya ngi ado ti ulat ngi la pen sungthu te kalat ulat mo ulat uni governor bat kalat kalenti kasyai kam dan ke ike ba mo ki ba pun ki ba kum kita ngal ale ha ka jing trei ki jongang la pen iba kini kilong kinong ka we ni kinong rim ki ba don kam hado kata ha ka be dei bat kaneka ha ka bedai ban kan kom spell dan kapasuk compare ada kini kinong tho ya kala treasure kinong tho ha ka lat pathai khubor ha ka nong ko benta ka bangi trei bang pidan kami kini kidak tho ngim kam de ka ege ka be kalong tang ka we kalong bangi dia pelet jengmut kan ngini pelet jengmut ngin sngap tho kan ha bangi keno kom no ngi pendan kam do no ha bangi keno kom no ngi pendan kam do no ha bangi ladangila ban le kan ni kata kembut kala don lupa ga jeng renti ha ka bedai bat kan ye we kom spell dan tenrei om baro apa ki jing ki de nakadaw jong ki sawa om baro ki don pat ki ba don pat ka bedai bat kan kom thaw ki kentien pi ha bangi thaw ki kentien ki don ki snap kentien ki bangi ong mo ki snap kentien ki ba la ban yeng dalade kum bo ong no bam lej wan ki ma ban shani ai ki pat ki snap kentien ndrei ku ki don pat ki ba hap shani ya kum ong jing tadala diam dan jingmut ndrei ladang ong jing ie kadon ke jingmut ladang ong ke jing yam kadon ke jingmut tikani pada ka hap ha kata ka kerdan ke bangi ong bangi pet pat puli kya kerdan jong ki kentien ti hang ni rungi baki don ke jinggur kom tho baki don ki ba tho jin ngathai phiru lai JYN jin tap jin khang bar kum ter ten rei la ringi pet nakaliang ka jing puli linguistics kan kaling kapuli ka ba ngala yo ka training but na marngi sko tho ba uni ude uto snap kentien uba habban udik prefix kan bung yo haga kentien English
Kabut ubaya hashwa ubam la kum ka English ni kanu gujai ketian nak perthai mo kini kim la ban yang dala dia unloved mo kum kita kim la ban yang dala dia ndoi ngapan pendai lang ten rei ka jing shisha ka long ba undi jing ude hijing ndai jin kan jin pa kadang dak wei pat ka kum spell mo kidan ki pangi spell jin ne kita pa ki dia wei pat ka kelas kentian kami haba kan ni te namar kata kadau kan ni ru kalong ke bam dek ba shitam te kabangila ada kabasog dan ka bangine penbun rukam spell ya kan ni jingyam ngila ban thobe jingyam dan ka ban thobe jinyam jingkhang ngila ban thobe jingkhang nim dan ka ban thobe jinkhang kalong tang kata ka rukam perkhat bakar rukam bu be wurti na ka daw jong kanu ka nongrim ka bala bu na ka bentaban penbet ya rukam spell tak ya ka ketin kasih de kini kilong kikat tu kan ni teliki iki jing syam ki bangala le ak research ke jongaru de na lor kata pa de ngim de ban klet kumbalong ha ki we pat ki jai kitian jo ka perthai kata ka bang ong ka ru kam le pateng ki ka ru kam le pateng ru kolong badan kam la ne ka bang ong ha ke English convention kan ni ki kan ngan ai tang we nuk samo bat kata ru kolong nuk sa ka bak ketik jemut pa ye ki nong keren jo ka ketin kasih ki betul ketin kasih ie ngin spell daw tine ngin spell daw dine ngin spell uje dan ngin spell uje te hang ni ngamla banwan ra de kita ki nongrem jong kisawa ngamla banwan ra de kan nongrem jong kita ki ken ka kum sina dori kentian ndre kan ni ka de kata ka bangi ong kan nyam ka kalong kum ta ki babun ki jakten ka perti English ru ki ya kan ni ong ka convention la ni ka ru kam le pateng ngi le ase ka convention kam da de ek la jrong kum bangi lai i ka lang tong ba sis pa pra phau tam sinem te hendrei hala hakabede baka convention bangi ong kumni kan lada kalong balaya pendan kam slem bat dagi bak hambuan kinong tho to gine jet lang ngine merjing mot lang bangine jet ya kata ka wei te hakabede baka ni ngala kanir kalong ka research li jong ngape ikinong tho ki barim ban ngape iki babuan kinong tho ngai iki babuan hi ke mer ki khamya merjing mot hi yauti EAET te kata ro kam de ka be ngila da ka basuk bangin emir chimut lang kum kinong tho bangin shime ka nebat kum ka convention la ne kata kar kom le ka ba la yale na du khamen chwa ka bangin la jet ban tho na du ki pot ka khamen chwa bat ru bala jet ban tho ne ki ba bun kinong tho te kini kilong ka tu kan ne tli ki jing e ki bangi dang yi bat ha ka be dai ba kan convention ki dang bun ki kan tien ru ki bangi dan kam ban emir jingmon namar don kiba spell mo kumya ka kentien lingbar ki don kiba tho limba ringi iba natu mchwa de pe kin dong tho nam mchwa ki tho be lingba LYNBA te duai ru ki tho na dum mchwa ki tho be DUWIE ten ri mentang iba ki don ba tho duai DWIE te kan ni ru kam de ngila ban shimbe ka ta kan kom kata kan urem kan ban ang balan na du ki por mchwa la spell kum ni bat kum juru de ki babon ki long thoro ni spell kum ni te kan ni ka long ka iki ke ba ngin nu be pen e than gen hapdeng ki para long tho la ki long ki long tho iki jing tho literature ni ki long tho ki bade ki lat pathai khubor ni ki nu ki jing thoro la dang ye mer jing mon kam de iki ke ba e namar ki babon kum ngal ong pi ki la long lupa ki ba bet bat ki barenti karu kam spell ki kentian ha ka ket kasi betul tang wi jing gli hi no bi de be ki ki akli ki dok tho yu hi ba ba gun sen ha ki tho ka tar juni ta na i mo mdei tang ni ki no tho bor ki ki no tho ba du ki do tho ju wa ki klat yu ne ji ba e ba ngim chu kham do pun ka okay kum no thrai ke aji mut ju kajing aji mut kajing aji mut kajong ha kalong kum ni kane ka long kajing e ka bana du ki por machwa peaceful tho ki por machwa ki penan kam de ke typewriter te ka typewriter te ni tu en mu yi mo henry man tha kam de te ka ba e nga tho ji tho man ta baro khanya penan kam ha kan ka kor jing tip jong ha kan ka machine kan ka kor jing tip ka computer yo lo te wei ba phim yo yi ru yo wei palat nang taru ni la ban yo akidak shim ba kan ka de jing bom ka dei ketang ka jing bam kit kya ka wei nga kwa ban apil ban kerpat ni ki para nong tho baro ha ka nu ka lingkha ka ba pitre la ka long ha ka ba tho mo ngi phi ka literature ni ki lat pathai khobor ni ki ba dei ki kam niam ni ki ba dei ka nu ka benta ka ba phi pendan kam ha ka em lang sa lang
to ngin ya kam pin sitam bat ngin da kam nyukor ken ya la ka jong ka ktien namar ladang ngim le mangi manu ban le kam de ka ba ya namar menta baro ngi penen kam da ka komputer he ngin yo kata kata berita menta dang don si kita barang ya penen kam da kata berita ngam tharai baro ana ngi la penen kam hi da kan dia ka kor jing tep bat kalong ka basuk yangi bangin penden kam ya uyi baru en kalong tang kata ban pen sitam kendiat ya la dia ban pen million kendiat ya la dia namar ngi sung thu shai kedar mo kanya bat kanya ka don ke jeng per dau en dak mut nia kanya ka jutang nya ta kala de kanya ga kalok ji mama te kata kala per ke jeng mut ru ka don kalong ke igi ke badon kam bat kali tang kata ban ngin kam sim kya kendian ngin kam pikir kendian haka jaka ban tho dau en ngin tho dau en haka jaka ban ngin tho dau i ngin tho dau i kam de ke ba e bat kam tam kum haka por ka ba mentate ngim don dau gen ban ong bangim la ban pen kam syo yo i ba yo en kum kat khot ka khasi auto society kabadai ru kasunjuk kinong tho kot khasi halo ka chingpen kre ya ka dictionary bat ya ka documentation ban pen klan ya ka jingdawa penrung ya ka tien khasi ha ka credit bopra ka riti sanchar kala ong ba kat kum kiseng nia theory ka tien khasi ka lakiu ba nababun kiliang ka wei ka banga ngapen i ban ngak kedo ka long ba ka ktien khasi ka la keu ya ka kerdan ka ba ka de ban keu kat kum ki sengnia la ni ki theories ki bangi pren ka ba ka social linguistics ka banga ngai hikai ru hange bar ka banga la hikai ya ki wiru ki jaka ki jaka pule man banga lek ban ai ki lecture ki jonga ngala kren lor ka ni ka ta ka bangi oh ka english ka standardization of khasi language lane ka jingkin tiu kerdan ya ka ktien khasi te kumbal long ki wei ki jai ktien ka perthai compare ka no ka jai ktien ka perthai pion ka english ni pion ka german ni pion ka no ka jai ktien ka perthai ka hindi ka bengali baro na ki haban ya lingba ki ka do ka ni tli ki kendon jong kaneka jingkin tiu kerdan ya ka ktien te ha ka beri ka ktien khasi ru ngan kerentang na kaliang juga ktien mo ha ka beri ka ktien khasi ru la i da ka ba shai kedar kat kum ki kiseng ni ala ni theories ki bangi pren kam kalong mi kidan southly ki mat ki pren kam kaban ka bring kong e ka di jingjiet kum no la jet ka ni ka ktien ka bangi pren kam benta kum ka ktien tho ktien puli la jet kum bang le kren mene ha ka ba u Thomas Jones ulashong hasora pi ka ni ka jingjiet ru kalong ar kom ki don ki jai ktien ka perthai ka ba ki da shim da ka rai ban jet ya ka no ka jai ktien ba kan de ka standard language kanu kijen kumbaka long artli ki nuksa ka Hebrew po Israel kani ka Israel bamenta modern day Israel ki da shim da ka rai ban penlong ya ka Hebrew hadian klawan da ki baro ki jaka jong ka perthai halage jong ki jek te ba per ban shim ya ka kum ka ktien pedeng jong kari ka bahasa Indonesia po Indonesia kam de ka jek ktien ka bahaya kam de ka Javanese ka de ka jek ktien ka bahaya tam hapo Indonesia penban ki shim dakarai jongkari banjit ya ka bahasa Indonesia bahkan longka ketien pedeng pi te kala ban long dakabada mut kepada thau kepada perkat kepada rai ndrek ni don ru dakawai pat kalenti pakata ka bangi ong ka natural selection ka jingjiet ka basumi hi umba kalong na ki jingja ka history te kata ka long ba Thomas Jones ushong apa sora namar kata ka dawla jiet ya ktien sora ban long ka ktien pedeng ka ktien tho ka ktien pulie ka ktien school mo te lada jin ulasong hapo jawai kan jin lade ktien jawai lada ulawan hapo hang de po shilong kan de ka ktien nok se maulai makane gini ktien tanat trai jong shilong hendrei namar bala shong hasora kadika natural selection kabala jiet hakru kom ka ba shuleng kumta kamat ka baar ka bangidon kam kadai ka codification ka jingpen scam kanya kan ktien hai ka don ka jingpen scam kadai lingba ka jing skotho ya ki shinrong ya ki dur jong ka ktien kata ka bamot ka structure jong ka ktien kan ka grammar nang tangi don kam ru ya ka dictionary ka bang lekran do menemo ngi long gi badon bok hatu kata-kata namar nadu ka por jong missionary ku bang lakar ne phi mene nadu ustem khat pras pa san phusan ngila yo eka grammar ka baningkong jong ka ktien khasi wala tho eka ka english the William Price house them khat pras pa kan dai puwe wala mi isa ka kot ka jong Hugh Roberts khat pras pa kan dai puwe ka badai ka kot ka bala bni hatu kata-kata ya ka grammar jong ka ktien khasi
But hadin juk ladang mi isu sekala mi iski nong thok kasi. Kibla thok iki benta. Kiba pair jungka grammar jungka ketian kasi. Ya ka bangiru nirang itrei haga department gejungi bat ka department linguistics. Nang tapan ki dictionary kala mi ibu nadu ka por jongu nisur sing. TPE namar kata kadau habangi keren Jepang kadeka codification ru kadeka ikai ka ba la rem ka slem. Khat praspa sang husan, khat praspa kandai puwe. Ter hadu menta. Kala don kan digajing pen scam ya kan ne ka ketien pedeng gejongi. Kata kemut ha kata kaliang la penbiang ya kan ka kerdan ru. Kabalai ngi haban pedru ya ka rukam pendan kam ya ka. Namar lada kam biang ka rukam pendan kam ro kam la ban sim ya kan ka kerdan. Kum kata ka ketien ka bela kentiu kerdan ka standard language. Bun sen abang ipet ya kan ne ngipet hoai ka puli putih kalong ka pendan kam. But ladang ikren dia kan ni lele ka puli putih ka ketien kasi te kala kio irat dah kata-kata. Namar balai om syu tengah school om syu tengah college ndri hang ne nadu basang ya kan ke university pi ka PhD ro mentangi la pentho daka ketien kasi ya ka baka UGC kala pediang namar ngi dayo ka permission na ka university bangila ban pentho daka ketien kasi ya ki PhD thesis pi delada pi pet na kata kaliang vertically la ngi pet ya kata ka jekio kala long ka ka ba jerong kelaki wah kekerdan. Dia larang ipet ya ke jengai ru, ke jengyalan tiru. Haka puli ke putih. Pitip hina do kasem kat kendai spak kat kendai. Lapan rung ya kaktian kasih kung kawin ke subjek bokal kata university. Dia namar kata kada ala pipet nak kalian ke puli putih le kelaki ke kerdan jo kaktian kasih le siap. Bania nujur bagi bagi jai kaktian hang sini sepot hani lam ini mde bangi sarong. Ndai kala long ke belaki kerdan da shisha. Dia larang ipet pada haka bede bat ka kayi ke pateng. Larang ipet pada haka bede bat kasencar ka kadar. Haki dorbar shnong, haki dorbar raj, haki dorbar hima. Ngila yo aki scholar ki bala ban wahat jingtip, bandung jingtip. Naka district council. Haki debate, haka bagi kerenda kaktian kasi. Ki HADC. Kasi Hills Autonomous District Council. Ban ngadala deru ngalayo abangan i haka district court. Hangtai po district council. Haka ba kadon kajing yat kajing ya nong kajing mudui hapding para kasi. Haka ba nong bishar uri kasi bat kini ki muktiar ru ki dihiki kasi. Dela pendia ya kataru daga ketian kasi. Kata kemud kata kadi pada haka ka bishar. Pi haka sensyar ka kadaru kalong kumjuhi. Nado ki dorbar snong ngarang yo ko ga sithina irang ba snong bang snong ito ida kasi. Ito da koi perkaktian. Ito da kasi. Debat kajing penrung ya kaktian kasi haka kum ka we ni kiktian benrap kitian sorkar. Mo kaktian benrap nak mtaki kam sorkar. Lani ka associate official language hausam arajar sang. Tengi iba ka sorkar kala de mang lupa te kita ki benta ke baktian kasi kalaban pendat ngilaban pendat kam kitian kasi haka block bat ka district level. Buat kilaban to tengi ihi mentale haki ni gisnem ki baladem haka jingdon jonga di ka pandemic ka department ka health bat ka agriculture bagi babun kini kita nak sorkar ki hab iban to dak tin kasi haka bagi pentip ai jingtip syakinong rep hak bagi ai jingtip nak benta ka ban sumar berkumta ter de la pipet na kita ki liang ba kita ki babun nak tangi pet haka bede be ki films pi kan pidang lapan yung mentai ki film kasi kelapon ba bat ki lakiu ba pet ya karwai kasiau iba ni nong kenri shilong chamber choir kirwai ki jirwai kasi ai kirwai saudong ka perthei pi ga hadu kata kalong ka ike ka bangi keren pangan ki elaboration of functions lani ka jing pendon kam ha ki rukom ki ba pher na ka benta ka ni ka ketien ka jongi de num keren chu e kalat pathai ku bor pi kham tip kham phama pi nga dum la ban yo kan nutli ki don ki kot ku bor ki bangision ba kan nutli pat ki de ba pen iling ba ki kor ki bor la bon hadu kata de la dengi pet na kan diga liang ru ka ketien kasi kala biang bha kan kala yo e kan ka kerdan bat ka bakhat do kadai ka jingla ban pediang lang da baro ya kan ka ketien kum ka ketien bangila ban ya sotu para mangi badai na cha ka wei ka district badai na koi ka shnong cha koi ka shnong nang don ginu gijing don kam bun sin hingi penan kam da ka ne ka ketien pedeng gan ka lalong ka ketien pedeng ban namar kata kata ka jing pediang ru kalong ka acceptance seperti ka wei ka penan kam kini kilong ki southly ki kendon ki penan kam hadu kata bangin pet ya ka jing kiu kerdan jong ka ketien kasi lada itu nam itu danu ru ndai ngi ngitip
Baka ketien kasi kala kiu haka kerdan ka bangila banong kata ka standard language. Namar kala dep ban ya ling baju kini ki kendon ki baper ki bangala ongi pi menena ki seng nia jongka social linguistics ladi ki social linguistic theories ki bakila bu makihi nak benta ki jai ketien baro hak pertai salon sar. Te ngala bangan ai jing tip ipi tang hak bede bat ka ketien bangila pen kre nak benta ka neka jing penrung noi ka ketien kasi hak krendet ba pra jongka riti sen syar jongka India. Ngila pe ru gitu ki kendon ki kriteria ka baka ka sarkar India kala ai kala phashani ngila laban penbiak lut ru gitu paro ka wei pa wei nakaliang jongka kasi authors society namar ngangalong ka khot jongka to ka jongka neka society kasting joki nok thokot dia namar kata kadang ngila de ben biang ngila de ben lut bad hakapor ka pak sarkar kanika dorbar thau an jongga jella ka jongi house dem arajar khat pram de house dem arajar khat pra da ka wei ka jingmut kila rai ban tho shaka sarkar kemi ban pendrung no kini ki artli ki jai ketien ki bran haka jella ka jongi ka ketien khasi ba ka ketien garu ban tho shaka sarkar kemi ban pendrung no kini ki artli ki jai ketien ki bran haka jella ka jongi ka ketien khasi ba ka ketien garu ban pendrung haka khanet ba pra jong ka neka ritis nchar jong ka India haka bangila la ban pen biang lut yek tu ki kendon ki ba ka sarkar India kala bu na ka bentaban bishar kai te kum ba ka long mentaru ka ketien khasi ka don haka list lai pu prat liki jai ketien ki ba ka sarkar India kadang pej sani bha namar ngimtip kan nutli ki bakan sim lanu kan sim ngimtip ya kata ndai ka ba ai jingker men yang i kalong ba ka ketien kasi kalong hapdeng kita ki jat ketien jongkar India ka baka sarkar keme kadang pej kadang bisyar bad kadang wat sari shuwa ban ai ka jingtip ka batikana lanu ngin yo ya kaneka jing itu lan ka jing penrung no aka kharnet ka ba prajong ka ritisin char jongkar India ka balong ke ike ka jing angnut kejongi kum kejat benrio hi barokowai te kita kilong kat tukan netli ki jing tip ki banga wa banya bentalem bat ki para jat benrio namar ka don ngas uthu ka jing ling ba ka jing pisa balai si balai te kata ngi sudan tang ka jing kermen hoi ki don ru ki wei bat ki bentamu ngam don haka politics ngam la ban kran nagaliang jongki ndai baro ngi tip bakane ka dei ka political decision ka bakut ka dei ba ka te ka dorbar thau an hangtei po Delhi kan hapan shimi daka rai ka jongka ya kan nu ka jai ketien kan penrung hapo kan ka krenet ka bapra daga bapen pau ba ka jingyo khusnam pat masiri ka jongka kadai namar ka jingtrei halok hitien jagi jai ben riu rulom khamtam ya ka ketien khasi kalau ong ba ka sim ya ka khusnam nak benta ka jai ben riu kadon ga jingkermen ka ba kraw namar ha ka por ka ba kuma phiate bi kila aya ngaya kan ka pat masri awon ka balong ka wei neki mukhusnam ki bahalor tam jongari da ka donut ka basuren bar ka basungu ngala pediang ya kan ka awat bah ka por ka baki kili yang aru ngada jubab ya kan nga kili na ka daw balay pi ay nga kan ka awat ngaku abente ba ka por ka baki phone na Ministry of Home Affairs ki ay nga ka jubab na ka pta ka jingtray ka jong pi ki tribal languages kala tray dan ki bide ndai ka babon ka jingtray ka di halor ka ktian kasi bad ki dong ru ya ka ba pilala ban pen priang saudong pertai ya ka ketien kasi ha ka jing sngu ka jonga ha ka jing perkhat ka jonga kalong ba lada ka sarkar India kalala ban aya ngai ka ni ka khusnam ngapiang ya ka hat na ka bentai jonga jai ben riu ndi nga pediang tanam tai la de bat ki jing trai ki jonga ndi nga pediang na ka benta ka jai ben riu namar la itu ka nya ka ketien kasi namar ki ong yang asas your contribution usin yang baplado mo syaka tho ka pule bat chaka puli puthi bat kunjoro chaka the treasure ka beri kaktian dela dala itu nam taki jing tre ki jonga ki belong halor kaktian kasi ngami i ken gadak jonga jing do jing kerben ba kaktian kasi kan yo bandrung haga kredit ka bapra jonga riti sensial jonga India